Bait baro wat ki para mensim ki koridor ki baidan aganiga lumpung ya kaban syakri ban mane yunang pen em ba e changi uji sukris u try so ning kong e ban ai mo you try ubla penla yanga rengkat bat I ba phaibor paliar ibanaga presbytery jongphi pengila e kaban yadon rengkat pat phi aganiga por I ngo you try ba ri ba sumana ga jingya nanti nadu bangami kumtu na layeng hadu bandapoi hagani ka balang hangni ka balang hapo mau kelung ka hapo jongka nong sangri presbytery I temen besan iba elam me gani ga jing shakri hagani ka por ka menta khuble shibun yaki kitin pedyang ki jongphi ki pastor Jongka Presbytery, kita bersama pok Presbytery, kita court committee, kita pok Jongka ni Presbytery, ki longkpa, ki longkme, ki heb ki barit, pat kum juru ki paraman sim ki bakordor, ki bawan na ki way ki kunuhun balang kumbang ngasngotu. Bat kerpang nagamta ki kun samla jong kanika jong presbytery kanong sanri presbytery ayang hagani ka por kaban ai khuble pi way haga kerteng kabat thiam tam kabadon bortam ka jong nong pun em panong siuspa jong I u Jesus Christ ubautrai so when I khuble ya ka program committee ru kaba na khot smobharu Yanga hagabakum kani kapor, yakaban yang yakaban sam ga kubor, kajing panem hapring jongpi upat lang blasius pa jongutrai. So menru kani kapor ba idonru I naumi khamat jongpi MDC ba pankrau kharjawin, bat kiwe kinong shakot snubha. Khot langi kani kapor, abidon hagani kajing shakri. To ai bagani kajing shakri kajangi kanang kajing shakri kabangi ai yel ke donot kajangi su try na bo try leng bagani ka khubor kamang don ya kaban pinso breng jongi kan long kaban yok jaka ke donot jongi nang bangi dengami nakani kalumpung ngenam mi kumbang yuan ngen mi rengkat bat ki jengkut jengmot ke bathmai kajing shaman sem ke bathmai paroi ngin mi ru bat ke jing kerku ke bau try udon ya gaban kerku yang I way ki ba don hagan ka por what let's say ngai don hang tu ga yeng mane jing ba ngai snow ya kan ka jing sawa let's say ki bamla ban don hagan ka por lang ba ki ko jing pen sawa na khot smabai phi ba phen sha score shipor ban snap ga khubor ka jing pen em hagan ka klimat jangan ka por pat kumpul on dai I teman besan iba penyat igini syakri gini ka por bangan pen itu nagam tai lodi ngadon hagabalang hapo sumer walang asyongasa hapo nongsder kabalang kabarit pat ngidon hapo kanika Umsau Kwan district Maubu Ribhoi Presbytery pat ka sinot ngi hablang kumju te shwa ya kaman rong shene kam kum kani jeli jong kam san hima sima ka kam ka bangaju trei ka long kum nang hikai ka school ba ne hu padharan kat bat kajing shakri ka jonga yaki khun samla school ba ne hu ha Department of Commerce ka bangadon ngaju eju ya kaban ai ka Bible study agi kattu kat ne ki balang paroi kum nadu palapen imya ngaju don tangkawi ka thong bagata kalong bangan yo egaban sakhi yu kan ran ubala silspa yunong pop komanga bangan yeng bangan sakhi u hangnu bangadon but kuntana aingo you try wadla habangarung segani ka jeli patru utrai wai ka don jonga bangan yo bangan sakhi yu u yai play ka lat kelanti nagamta jonga bangan yai fla ya ka kerteng ka jong u hangnu habangadon
wadapo Delhi ru pada gebebi jaka utau long try penong penem nung siuspa jonga bajong ilang ubakot ya kita ki bakot ile daga kerteng ke jong jisu hangno bangidon nadu nalayeng bat syuruk syawar bangin long kita bangyo su dekat jong jing duai bangin long jing shai ngin long kamalu ngin long sithiru syaka perthai kabadon kamban tip yu jisu umunong penem panong siuspa jonga kita kilong ndiat kijing penitu nagamita jonga jingkar pat i jonga kalong kemau banyai kersa ningai kijing duai aga mangala ya gaban pendep hok ilaga jonga kamram kumu syakri nagamita gari baga jadban re bat kumunong nikmat rasyadang step ngalhapan nek Delhi jing sha ngari bandon po Delhi menta mar kelas sedang ke parlimen adu atu pra andai ton ki dau ki ba jing long jing man hagane ka jela ka bi jongi sim bagane ka long ka don kam bat kum tang ai don hang ni den rela shadang step ngalhapan nek po Delhi mau ngai ka jing duai bangla e ka bang kum ong bangla on pendap hok ya ka jing sakri ka jonga lagi nongrem ki ba scam ki ba don hagane ka ktin ka jing play dama dai tang kani kabala penyerap ban thau thmai pan keladur nadu ubriu shimet yang ki sam ke jongi isnong ki thau ki balang ki jongi ke emlang salang kani kari ka e jongi wat ka parthai hi borok khawai ki kumta kan mau yang ai ki jing duai par haga jo ka por ba hanu bangadon bangan yo ya ka ban yai sakhi yu kan rat ba e jongi tikum tahan ka por shabin sap yu khubar tangi leit lang shublai hagi jing tuai au blai bat pa jongi ubah baneng nyai ngo emya blai ba e ndagam takni ka por ka ba kodor ka ba me penyo hangi ki khon ki lo siuspa ki jongi bat ki paraman sim ki ba kodor blai e se ki pampat itho eme jisu kumonong panem nget kiru ki don lang hagan ka por ko kan rat parai ko kan rat pe deng bagan ka khubor ka ba me don ban pen snow lang bau shakri bret jome na duai ko trai kan rat ba men ker khui ni ka khubor men pen kan tang ye ni ka khubor ko kan rat pe ran kat bu shakri jome kanang ba ki ke ki ba mi no na ka shintur ka jong shakri jome in long ke bla pen khot ke long ke bla pen sle ke long ke bla sat daga snamble ka ba kodor ka jome kanang ba ki kentin ki ba mi na ka shintur janga in rong shigi dot note jongi men sien ki ba kodor ablai ki ba snap ki ba padyang ba ye ni ki jing shisha ka tin ka jome ha ka kerteng jome jisu na dwai na pan men kerpat amen amang yo ye ka ne ka program jonga ni ka je sing ei ka mga shem ka long the team jong kani ka je sing ka bar phwe jong ka je sing samla nong san ri presbytery kong